Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fabricate Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Kat kum kita long khubor ki balami haga arpu santrik unai leber arajar arpu wei haga Batisi TV bakaladon ka jing persha na kalyang jong ka snong haga bayde bat ka jing ujor da ke ijahar jong ka wei ka long ying persha yo rangba snong jong ka snong mauteneng na kalyang ki khon jong ka kong rinolis makro kilawan shakmat ban penshai haga Batisi TV haga arpu khandai trik unai leber arajar arpu wei na ka ei ka daw bala penlong ya ka yeng ban ujor da ke ejahar persha yo utei urang ba snong ka dei halor ka nongrim ba ula kantaj ban a ya ka residential certificate ya ka tei ka long yeng ban penshisha ba ki dei ki nong song snong jong ka snong mauteneng ngidon ki kot ki sla ke babiang ka binglayo dodok ki ka dorbar ki temen kisan jong rai bhola sa ke bal ayengi nang tangi don ro ka order ka bangilayo wat da ka office upa im ka hima melim badan buram ringkat bak executive committee jongki ba penshisha ba de ka jaka ka jongi bar kumjuru wat nadu ka district council ka bal ai hangi ya ka order bengla ban rep ban riang ne ka jaka kamde ka bangishu shim jubor ka bangishu kni jubor kum bala pa haka Batisi TV haka arpusan tering ubnai balai house name arpwe te ngiwan hangne ban penshai ya ke jing shisha bangi khamle don bore e ke de ke nong kanti ka nong temen ka jong ime ke bron meran iparan klabo klasat ing de ke jaka ka bla kumba sanpho nrifosne menshwa te habia de pan hai ka point ka ba ar ka bang kwa ban penshai hangne ka long ba ki kinno bing IFIR rumba shnong ka daw ka long ba ha ka khalai tarik ubnai march arpwe ikan jenga badan rengkat hangne saber lang mersing ile pan ek residential certificate na kane ka snong mautneng namar ngiro ngi he ngi san ngi im kane ka snong mautneng lakhai ngi hangte ngi dei ka ba ngi don bantah ki kam snong hi kam sport kum ta ter hadin mile pan ni kate undur ba snong usuong berbali bala boycott ega yang sem ke jong email ngimla ban ai shu ya ke bahang sem jong phi ya ke residential certificate namar phidei ke nong ile persya ke snong ngim dei ke ile persya ke snong yang ya ka hok la jong ban ya da hadin wom ai te ngi kom ke yang sem ngala perkhan te ngi file la ke FIR po khamara bat ngi da le ya karu da ka jing smutho da ka jing shampang bat e ngil ai copy show aktim sim ka himamelim nang ta show in chat ilaka jong ka HADC ban ngil ai show SP jong ka nongpo ban le ek badan kam wat chadu ka level jong ka deputy commissioner Ribhoi district namar ngimpa bengin sha nyeuben nyeupo ban pendu ya ka hok ka jongi kum ginong song khamtam habne kin jongai seberlang mersing ile pane ne residential certificate kalong nakabenta ke jiron kam jone ke persa ke jonga ke bapule bakin apply ka sil type certificate hato phila ban pedang ban chule kai ya ka future jong ki student ngi kondam kemuing kasam ya kane ka jingle ka jonor ba snong ban jongane ka dar ba snong habangi file ya kane kamde ka bangi ai tang ya tawrang ba snong Sri Augustine Stan handring ina mention lang ya ka dorbar snong hi parok ka we ka blashiarai klem tip ya ka jing shisha ka e ka bakidei banle bat ka e ka bakim dei banle tang kane ngi kwa ban penshai shapi ke paiba shapi ke ba page ke social media